Kublai phi barok ki parlok ki bapage ki video ban ngap so bhai phi share YouTube channel ka chonga. Hangni ngawan rai phi phang ka jing sam pisa ha ka por election. Kani ka jing sam pisa ha ka por election ka long ka baju jia bha haman la ki election ki balale shedin jongi. Bat nyo I bah gini gisni ki por ki bale shedin jongi bun bha ki bajob leng ba ka pisa. Pun ki ba yo ya ta kajing job leng ba kajing sam kajong ki da ka pisa sha ki briu. Bat onda ki briu ki yo ya ka pisa ya ka sanspa ka shi hajar kimban si ban them namar bakira yo pisa. Bat ha kani ka kentil ni ha kani ka por MDC ka badang ka bansawan. Hatu kani ka pisa country kam ni em. Kan itu beriu babun pisa dan itu kandidat ki biyo ban sam pisa shibun hatu kin yo ne am ya ka jing job kumba ki la job hagi por election ki balale no shedin jongi hagani kanti ngila ban ong em lada u kandidat un sam pisa kan long le no ka to ka pisa ka jong u but un job hidru da lele namar ki beriu menta kila long ki balas start. Bat nadu bakila yo ya kajing hikai nai ba Arden ibalong presiden jong ka VPP ba ong ba onda lani lada ki kandidat ki ai pisa ya phi to shim ya ka pisa jong ki bat to ong kuble shibun hanre ya ka wot in ai hau pra bat ki briu nadu kene ka por bagi yo ya kajing hikai ki don ya ka sim namar baki don ya kata kajing I ya upra bat wat ladau don ba ai pisa ya ka pisa kin sim andre nge iskam ya ka wot kin ai da lele shau tau briu baki labam ya ka pisa andre kin bam tang ya ka pisa jong u andre ya ka wot em namar bale nga ong kumne namar bang yo sngo dala ka jong ka skor babun ki pralok ni ki briu ke be don sejan sejengai ibang ye syong lang ti ong ba lada don manu ba ai pisa kin bambe bat kin simbe kin kentai re ya ka wot gejong ki kin tap shauta re kin tap be sha upra namar bakira don kata kejing I hadu kata ya kane ke parti pra ne ke parti VPP ka badang sumi thamai ban akane ke daw nga ong ba lada u kandidat un sam pisa undu ya ka pisa ka jong u bat un mat ru ya ka jing rem bat kan wan ka jing si ya u blesibun.